Hello paralok baroh. Kumno phi long? Trai ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha. Ma nga i Rangki ai khublei na bynta jong phi. Kyrmen ba phin ïa don ha ka met kaba koit kaba khiah bha. Te ngi i ba ki la shongshit bha ha kaba dei bad kane ka dorbar synrai mo. Kito ki nong comment ki la itynnad shi rukom. Te hynrei ka long ba hateng hateng pat de ngi long ba ka dang neh te kato ka jinglong naduh ka por ba dang sdang ban ïalap ïa ka election ha ki rynsan mo. Ka dang neh te kato ka jinglong. Ngi dang don beit ka jingïaisih iwei iwei, ka jingïakawang kti iwei iwei. Te ngi long khim mynsiem pat de kumno ban ïa ai jingmut. Ngi long khim mynsiem ban ïa ai jingmut. Hynrei ngi shu don beit kata ka mynsiem kumno ban pynsniew, ban pynthohbria lane ban tan beit shapoh. Ka dei u MDC lane u MLA. Shu leh kumno ban tan beit shapoh mo. Te kane ka jinglong ka jong ngi ngin ym poi shaei shaei ruh. Bad ngi shu don beit kata ka jingsngewpyrshah beit man la ba wanrah ki development, kino kino ki development kaba ka sorkar ka wanrah, pyrshah beit. Na sdang ha kut pyrshah beit. Ynda kiwei ki la pdiang pat de ngi sa pyrshang ban rah la Maïong ba balei um ai kata, um ai kata, um ai kata. Balei um wanrah ki development, balei um wanrah ka roi ka par. Te hynrei katban pynbha pat de ngi klet te, ngi klet ban ïatreilang, ban ïa ai jingmut. Kata ka long ban ïatei mo, ban ïa pynbha, ban ïa kyrshan lang iwei iwei. Ngim don kaba kum kata. Te hynrei ngi shu ïalap miet beit tang kumno ban ïa pyni beit ïa la ki jong ki nia, ki jutang katkum ka jinglah ka jong ngi, ka jingstad ka jong ngi, ban pyni ïa ka jingnang ka jong ngi, ban pyni ïa kata ka jingstad ka jong ngi, ïa ka jinglah ka jong ngi. Ba dei na ka daw jong nga ba ka jingpyrshah ka jong nga ba kine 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 kim, ka sorkar kam lah, dei ka jingtriem ka jong nga nongïalam. Te ynda la duh pat de sa ong ba ka sorkar kam leh ei ei, ka sorkar ka khlem wanrah ei ei. Hynrei ban pynbha ïa kata pat de ngim kwah ban ïa tynrong lem, ngim kwah te. Ïoh lehse ïoh ka ïoh burom ka sorkar mo, dei treilang, ïoh ka ïoh burom ka sorkar. Te ngim ju don kaba kum kata ka jinglong lehse ban ong ba ngin ïa trei, ngin ïa kyrshan, ngin ïa ai mynsiem, ngin ïa poi sha ka miej jong ka jingïakren la ha kano kano ka bynta ruh. Ngin ïa poi sha ka miej jong ka jingïakren ban ïa sngewthuh na ka bynta ban wanrah ïa ka jingbha. Ngi klet ban leh ïa kata. Te sa ïa pyrkhat ha nangne shakhmat.